Ke Khasi Hills Autonomous District Council ke lepen pau bekim kwa setia bane kerki ha ke jing pha wat benya ia ke tenrai bat ke thmei jong ke jaj ben riu Khasi khamtam ha ke bede bekeriti dustur tenrai jong ke jaj ben riu. Habakren bikilat pathai khubor executive member katanat education badeiru chairman ka research and development committee jong ka council uba karnes soshang ulo ong bekeni kajing ai por kelut jongki ye kinong wat benya kalong bikin la banne benya bha bat ai ya ka kai phot ya ka bapen hun to ai kuble yipi ki press media nakaliang ka jongi ka office jong ka district council ka bangi akot na du ki panai ko la dep na du macam snem awide bat kami ka research adu mentang ni dang ai ka por ka bakluj ikini ki researcher ani kinong wat benia nomor ba aden bangi yu ba idang dot kam subun ka por na ka benta juki ban na penjanai nang kam ti jeliu ya ki jingdon ki jinglong ha ki area of research ani ki topics dong ki research ke mentang idang perkat ban song ke komiti haka absorber jong mentang benai haka bangin yok ban ya perkat ban ya pano ya lani ban pa submit ya ke pre submission jong swa bangin penkut lani swa ba ngin pediang ya ki research ki jongki ni haban pa le swa ka pre submission ba dadin kata ladang ila ka jepet jong komiti kalau ibit ibiam no sedong ni sa pentip ski bakin pa final draft no badadang idon kam ngin hab batai ki ba pina hab penbiang sa ki ta badang duna hang ta hang niang tai nrei kumalong menta nila ai kapur ke bakluj sa ye ki nole research dan ki balak fun singi na du kini benai balak dep dan ki balak dep tangba ngisutu ba kiwi kimpat long ready kidon hadu saupu itliki area of research ani ki saupu itliki mak ani ki topics ki bangi lajit ban research te don ki balong yar don ki balong long kasipor ban penbit penbiang nang sedong tinggal ai kluj ka por but nang ni sekhmat na try apo jong penajun na try gila ban pendat ngadong sedong but kinsa publish lani kinsa print ki kot pendat lani hakak book ka bakade but adin kata ni kinsa kot dakui ka sni bang ni release ya ki research da ki kot but ngin tolong dakui ka program ka bahe bangin yo bat pentip sa partai ba kini ki jing wat benia ki ba dis pang ki topics ba per knang ba ki bakwa ban tip kini yo ban the ki kot ki kwa ban lani ken ni kendo ki ki nong research ani kila ban wani kendo hangni po office jongi na ka bata ban yo jingte bat khamtam ban yo pule ki kot pada ki don kam kaba khadu ni penpau ke sungu yo chief minister ba kunrat sama ba las sutu ya ke jingdon kam jong ka diskonsil ban le ya ke ni ka research akaban kong ni la le ban ni kedu yo chief minister ko jingalam jong CM jongi ba punya na ka beta ban pan ka jingarap na i chief minister tapi dia bat ka fund bat ka jing ai ka jungi san pulak ka along ka jing kerku na ka beta ka research bat menen ka singi don kamiting jong boro lai tili ki dis council GHADC but HADC chief minister la penken mau biang yang ni baro lai tili ki dis council bangi de ban penslor bangi de ban lebe ya ka research bai de bat ka riti ka dustur ka tanrai ka jungi ka ten ka thele kar kombam kar komdi kar kom
kerkom le kejungi kerkom long jong kejat menriu kejungi borok laiteli jantia garu bat kasi bat menin udang fokus udang ba mengideban le iki research na kabanta ba ki pateng long din jungi kintip ya katanrai amario season kasngi ne kin sadu no lanen dilute da ki wipat ki kom im lani ki culture jo ki jat menriu ting sungu yo chimin star habi de kane bat nakaliang jungi ka dis council jongka KHDC nginang teng biang sakwi pat ki area of research but ngile perkarlu ba insale ya ka research ka ba kamlong kam janai kata ka ba ki ka major research ka bala ban involve adu r lai south and snam but in penlut ka bisa but namar ba chu minister udang kular ban aijing arab na ka banta banle kini ki research but da kani ka committee ngin yo ban pej bina nang les kemat ki area of research ni de ban le nak banta kani ka research ka ba long ka ba kham slam ka ba kham janai but next kam bakan long ka jekurku ya ka jat riu bat kham tam kumno bangin la ban nang pende ban sa na do ka tin ka tle kariti ka dustur karkom sanshar la kalong ki hima ki leadership but kiwi ki kom sanchar la kilong kisno ki thau kakur ka jat bat kum ta ter kini ki banta ki ba ngi sobat pau ki sungu chumin sabat ni kelman skama nang nis khamat ni nang la ban le khamha ban asu sarong ban itu ipi ba nakaliang jong chumin staru la ga jingiro ya ka district council ga jungi ka KHDC but ula yathu lang kiwi para alok jungi ki naki wi ki district council banong bapet ka sales autonomous district council kalala ban le ni mat hero di ban le lang tabat da kata kalenting so banong ba ni sukman ba nakadaw ka jing IT common ki kadiang jong chief minister ba ka jing alam jong CM jing ba penyai ni la klalong ka role model ya ki wi pat ki district council kumno bin le ban nginang penek pensa ya kan ki ka dustur ka jungi bat ya ka jat meri bat khamtame ya kiwi ku company apo ke district council la kalong ka administration la kalong ka jingi la ban lumi ki khajra bat la ban yang la jong kijat isu sarong ya kani ka district council ke jungi tenamar tangi pani ka jing kesan lang ya borok ka ki stakeholders la ni ki badai ki try jong kani ka district council ke jungi pajba kilok pa kilok mi ki samla ki sang balang bat ki polka party berkhaj ban ai ki komon ki kadiang na kapta ban trilang bat kani ka district council ka jungi na ka banta banginang la ban punya sekmat bat penkiu sekrang kabide bat ka jingdon jong kani ka district council bat inang la manwara ban pengklan yaki an kabide ka riti ka dustur bat ka kam punya sensar khadar haki hima haki snong thau kulis bun